Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 35. Ka kyntien kaba ong, hynrei to ïeit ïa ki nongshun jong phi. To leh bha ruh, bad to ai kylliang khlem da duh jingkyrmen satia. Te ka nong jong phi kan long kaba khraw, bad phin long ki khun uba khlieh tam eh. Naba u long uba sbun ïa ki bymnguh bad ïa ki bymman. Kane ka long ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist ha kaba u hikai ba ngi dei ban ïeit. Bad ban ïeit ruh ym tang ïa kita kiba ïeit ïa ngi, hynrei wat ïa kita kiba shun ïa ngi. Ban ïeit ïa kiba ïeit kam long kaba eh haduh katta katta. Hynrei ban ïeit ïa ki nongshun ka long da shisha kaba eh, lymda ngi ïoh shuwa ïa ka jingïeit Blei ha ka dohnud ka jong ngi. La khot ïa ngi ba ngin ïeit ïa ki nongshun, bad ym tang ba ngin ïeit ha ka ktien, hynrei ngin pynpaw ruh ïa kata ka jingbha sha ki. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ngin ai kylliang khlem da duh jingkyrmen satia. Ka jingkhot ban long ki nongbud ki jong U Khrist kam dei kaba suk. Ban ïeit ïa ki nongshun kam dei kaba suk. Ban leh bha ïa ki ruh kam dei kaba suk. Ban ai kylliang kam dei kaba suk. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi leh ïa kita kiei baroh, ka nong jong ngi ka long kaba khraw eh. U Blei un pynkhreh ïa ka bainong kaba dei biang ba un ai sha nga bad sha phi, lada ngin long kum U Khrist, ban ïeit, ban leh bha, ban ai kylliang. Hooid, ngi donkam ïa ka ban sngewthuh ka jingïeit ka jong ngi ïa ki nongshun kam mut satia ba ngin don beit bad ki nongshun, ban long paralok bad ki nongshun. Hynrei ba ngin nang ïa ka ban kyrkhu, ban duwai na ka bynta jong ki. Ba ngin ym don kano kano ka jingbuhnud, lane ka jingïaleh pyrshah, lane ka jingangnud ïa ka jingtim kaei kaei kaba sniew na ka bynta jong kita kiba shun ïa ngi. Ban leh bha kam mut satia ba ngin leh ïa kiei kiei baroh kaba ngi lah ban leh na ka bynta jong ki. Hynrei kano kano kaba donkam bad kaba dei ïa ngi ba ngin leh na ka bynta ka jingbha jong ki. Ban ai kylliang ruh kam mut satia ba ngi dei beit ban ai kylliang ïa kano kano, la ka long ka pisa ka tyngka, lane kaei kaei ha ka jingim. Hynrei kane ka jingai kylliang ka long na ka bynta kano kano ka jingdonkam jong ki ha kaba ïadei bad ka jingpynkylla ruh ïa ka jinglong ka jingim ka jong ki. Kumba U Trai Jisu Khrist u la long ka nuksa, um shym la ai ïa kano kano kaba sniew, lane um shym la siew ïa kano kano kaba sniew da kaba sniew. Hynrei u la ai kylliang lane siew kylliang ïa kaba bha ha ka jaka jong kaba sniew. Bad ym tang ba ngin long ki briew kiba ïoh ïa ka bainong kaba khraw, hynrei U Blei ruh un khot ïa ngi ki khun ki jong u, bad ngin ïoh long shisha ki khun u bakhlieh tam eh. Naba ma u ruh u la long ka nuksa, u long uba sbun ïa ki bymnguh bad ïa ki bymman. Te nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta U Blei un ai ka jingaiei na ka bynta jong ngi ba ngin long kum U Khrist ha kane ka khyndew. Nga ngeit skhem da ka bor bad ka jingpynshait bor U Mynsiem Bakhuid, kam don kano kano ka bym lah. Hynrei da la ka jong ka bor hi ngin ym lah da lei lei ruh. Te to U Blei kane ka sngi un pynshait bor ïa nga bad ïa phi na ka bynta ban pynsngewbha ïa u. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.